Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antor news. Kublai pi baro kini kilong ki khubor pementa kasni. Dang step harngap ka khanyo trai ujeliu ki pulit ka anti narcotic task force ANTF ke is kasi health ka yo ban kem ya ar nguri kynthei nongkhaii droks na ka thai madan ting wat yo ban korup ya bon ba u heroin ha ka jinlik khanra ki pulit ka yo ban kem ya ar ngut ki bakon thop ya ka tin kon nei hokep ka balai pnyos nam karta ka badai na ka snong new ki thalman bi senapati manipur bat ka mokip hokep ka basan pulai snam karta ka ka snong new ki thalman bi senapati ha ka jing pelat khubor u superintendent of police ka is khasi health ka ANTF kala penlong ya ka jing talasi kali hene ka step hajan ka mananating police station bat kala yo bat ya kawi ka kali tourist ka baket ikini ki kynthei ya kini ki arngot lar jasa kes hapo ka mananating police station malapan ngat hapo kenduan 21C 29 NDPS Act ha ka jing talasi ka ANTF kala yo ban kurup ya droks ubakia hadu sauspa san pusau point life gram